Ternyata aku abang fi ni sengi memta ublay mengi skriu di ublay ubakwa be ben kerku ini ublay ben pelong mengi kli am katadong ben pelong i bahalor am bahapo ben pelong i beruspa lah ka do na ka mensim namar ba ude ublay beruspa ta da bangi de ki kun ki jang o kan mau ngin ruspa lah ka do na ka mensim la fi ngai ke song api kata rai ke bangai abaki pediang em kin yo diang be kata ternyata aku abang fi Pisah nyoben yang nak kam sampai tang kano ublay kentiu fi. Pinyo promotion nak kam. La katulap jom fi ketika berit, pisah nyoben menta, pisah nyon ben menta. Mestang kano katulap jom fi kan kiu. Kam kiu na ublay, handre ublay pen kiu. Ternyata pisah kriu tra hagi yegi baro fini kan dan bagi jing kentiu. Haga jim ke jom fi. Tadau wanum sngau pisah nyon ben, wanum sngau pisah penstam ben, wanum sngau haba pisah le ben. Kan mau kan ni kawai. Kat ba finang syak nyot, kat ta finang roy. Kata finang manbha, kata finang mankrau, markata kedai ketien ke jong belai. Kekubor ke bang kwa ban kren dengan kepor ke long. Kat ba finang syaknyon kata finang roy. Kat ba finang syaknyon kata finang roy. Ngashim ya gane ka bentana ke ketien ke jong belai nak Exodus ke lenong ke baningkong ke khot ke bakhat ar ke ongkum ni. Kaong ti kat ba kilanang pensitom yaki kata kilanang ya roy penban. Hang ni ba kane ka jingkran ne kane ka dekhot ka kren kumno ba ki Israel ki la sha nyon ben ki sha pensitom ben ha ki Egypt namar ba ki Egypt ki la ima ya kata ka jing haroy stat jong ki Israel bat kumta ki ong lada ki long ha kane ka dur kumta kay ka manjay ka jat riu ka jungi pi ki Egypt ki ting bahaba ki Israel ki royo ba ki jano nakari ka jongki padeng ta kila don ya kata ka jing angnot bat ya kata ka jing terang ban penduk pendam ki Israel ba ka Bible ki thu ingi baladon sakita ki kenthei mo ki baju pen khon ya ki khon Israel ka kerteng ka dika shipra bat ka waipat ka kerteng ka pua bakini ki arngot u paro uda ai da ko ordar ban priap ki kun cenderung habalaka de ki Israel. Henry kini pat kiyo ai ke jingkta no blay ba ki mot ban le kumta tang ba kim not ban priap ki kun cenderung balaka da ki Israel. Tadeng ta u paro uda tip ya kata uda khot iki ba kli balai file kom ne. Ba kini ki arngot ki ong le kom no kini ki kin thai Israel ki khlanya do kata ba shwa ba ngin lek ban pen khai ki la khahi. Bat ngi iang ni bala nam pensitom yaki da ka ba kila mo ki haban snai kita ki mau it bat ka Bible ka ong ni la pen trei yaki da ka ba jur ka khot ka ba khatlai ong tik Egypt kila pen trei ki khun Israel da ka ba jur bat kila pen kthang ke jim juki da ka ba penlong merau ka ba shitom ha ka do bertha bat hau mau it bat aga jing trei baro aga lengkha ke jing trei juki baro ya kabala pentre yaki kalalong da kaba jur ken ong kaktin ka jong blay kida nyon shisha hanre kat banang sha nyon kat banang sha penstam kat banang sha le ben kinang roy penban tan preng jong fir le se filong kumta fi sha penstam fi sha nyo ben fi sha khen ben ya ka jim ka jong pi balai namar ba fi it yutra balai namar fi trei hok ha kam ka jong fi balai namar ba pikwa bet ban pen sngau bha yu blai haki ake baro la de ha yeng sam ha ki jing trei jing ta jong fi ha ka jing pule dang le ka jong fi ne hang no la da fi dana ka office na ka yo bara fi le ha kan mau ki perthai menta ka perthai ka long kom ne la fi kren ni ka babaham kata ka babaham ki nyo be ka basnio bala fi kren si sai ka badayam ki nyo ben ya fi ong kata kam dai bal fin sa shun ru la fi bot yo Jesus Christ maru jisu ulong ka jing si sha baru ulong badai ulong babha la fi le ka babha bala fi le si sai ya kata ka badai pin sa shun badai ta kwa abang fi namar fi im ka jing ka bahok fi im ka jing ka ba shifting you try fi im ka jing ka ba pin so ba yo blai kom ta la shun bat shun ni fi bal kom ta la nyo ben bat la sai ban ben bala sha nyon ben ya ka jim ka jong fi na kwa ba nong fi ka ni ka singi ai ba pin sha nyon ben mlei ai ba pin sha nyon ben ai pin sha le ben reken mau ka ni kum ba blei ka khu ya ki Israel ha Egypt u blei ka khu fi kum ta fi nang roy ka jim ka jong fi
Aku abang yang fi ublay udan ban kerkhu lagi jong ki breu ki jong ublay udan ban kerkhu ya kita ki bisyakri habang ipai ya history jong ka balang ni ba na do basdang kida nyoben yu try jisu bar kida nyon ben yu hado ba kida sa nar pna yu kida mudur bet balang yo ban sa nar pna yu jisu kan sngap jarno kan ke jinyalap gospel Henry hadin baki gila sa nar pna kiso kum bakal abiang Henry jisu umi patte hadin lai singi haga jakawan pen sngap jar bakan kutno kata ka jinyalap gospel pen ban hadin ke jimi pat kala nang kraw pen ban Bautraw nang penroy pen ban ya ke gospel. Ba hadin nang tangi ya ke porjong nero. Hadin ter ngi bala don ya kata ke jing angnut ban nyon ben ya ki Kristan. Ban nyon ben ya kita ki pebut Jesus Christ. Kat banang nyon kata nang roy. Kat manang syak pensitam kata nang manbha. Kata ke dikurkom ke jong blay. Bala nang ipai he India nang ipai ya ke percaya keleng. Ngi ibet hak don ke jing syak pensitam ben ya ki Kristan. Kadang bagi syak pensitam ben ya kita ki banget Jesus Christ. Hendrai kat banang syak pensitam ben. Kata nang roy kata nang manbha kata. Nginang i ke puram ke jong blay. Pada kita aku abang fi ni ke ski ke bamenta. Utrai udan ban lek sibun ke kamba ke jim jong fi udan ke bor ban penroy fi udan ke bor ban kerkhu fi udan ke bor ban ai ke beneng fi ya ke beneng ru hak khandau kat ba pi bidang em udan ya kata ke bor ban kerkhu da ke bawang da ke ba kerkhu fi ba da ke penroy fi lada ublay am udai ublay ubak kwa ban sngap jar mo ya kita ki kamba ke jong nganget bo blay unom tho ke kerteng ke jong Abraham ha ke Bible nganget bo blay unom tho ke kerteng kajong Abraham hak kitab Genesis. Ublay abu le ba uda yathu ya kata ya ke ke bangang le yu Abraham kanang ba kita ki populi kin tip ba ublay jongi uda ublay ba kraw. Pipe yu Abraham ro long ko mju. Ngi ki babon ha sa nyo ben teng usir teng henry ublay ker khu yu hado kata balang ba ju kami isnan ke nation kami isnan ka ri magalong ri Israel. Ternyata aku abang fi ni sengi memta ublay mengi skri di ublay ubakwa be ben kerku ingi ublay ben pelong mengi kli om katedong ben pelong ingi bahalor om bahapo ben pelong ingi beruspa lah ka do na ka mensim namar ba ublay beruspa ta da bangi degi kun ki jang o kan mangin ruspa lah ka do na ka mensim la fi mengat ke song api kata rai ke bangai abaki pediang mkin yo diang be kata ternyata aku abang fi pisa nyoben yang ne ka kam sa pet tang kano ublay kentiu fi pinyo promotion na kam la katulap jo fi ke borit fi sha nyoben menta fi sha nyon ben menta mestang kan katulap jo fi kan kiu kam kiu na ublay pen kiu ternyata fi shakri utra hagi yegi baro fi ni kan dan bi jing kentiu haga jim ke jong fi tadau wanum sngau ba sha nyon ben wanum sngau ba sha pen stam ben wanum sngau ha ba sha le ben kan mau kan ke we kat ba fi nang sha khnyot kat ta fi nang roy kat ta fi nang manbha kata finang man kraw markata kadai ketien ke jong blai aku aban doi ta jong fi ni ke por ta banai men sim ya fi pa pem dei benduk men sim ma fi bot you try ban ngai kumba ki Israel kila roy what happening jong kata ka jing penstom ben ngai happening ke jing penstom ben la khayo Moses ban ngai utrai dan ban pen khai fi ki ba kraw ga jing ke jong pi happening ke jing penstom ben ini doi hang ni kapon mentah. Try ni kapon ngai ngu ime. Ba me de ublay uba kraw. Ublay uba dan bor. Ublay uba la baro. Bersisa ko kan rat try habla penluet yagi sok wan kami kawan. Habla penluet ya kita ki sok olip kimi ka ompeniang olip. Kami ka jing perslet. Kami sisa ko try kata ke bor. Kan manang khnyot kata kanang mi ke bor. Kan manang khnyot kata kanang mi ke jing tiang. Kan manang khnyot kata kanang mi sisa kata ke jing bang. Bangatip ko kan rat try habala khnyot yagi ni kon ki jome. Bara habala khnyot yagi kami ke ke bapla, kami ke ke batumai haga jim ke jongi. Try ni kong isa khnyot ben. Try isa khnyot ben ha baro kiliang la hayeng na haga jing try na kisa nyon ben. Rangatip yagi ni kong utrai udan ban kerku yipi. Ba film ot ya kata film hoy fi jinjar henry pitray laga tray pisha laga sha kan mau oblay boyo i pi ka bari un ai nong ni pi ha ka bapa oblay yo i ka bari ka jong fi tadeng ta wi ka donot ka jong fi wi ka jingmot ka jong fi
uyu lot kita ki bahapa jang fi kamdan ke bari au ble uyu kata baru ble uyu ye pi ke bari un kan tiu fi ke bapa ngai dwai ngai ker khu bi ni ke sni bang ngai ke ying jang fi kan lat na ke jing syaban ben ikon jang fi kan lat na ke jing syak khnyat ben ha ke bor syaitan bor jingdom men trau nang ker khu ye pi utrau nang ra ye pi ba ke ying ke jang pi ki kon ke long ke ba krau ke ying jang fi kan long ke ba donnam ke ying jang fi kan long ke ba don buram ke ying jang fi kan long ke ba ker khu ha ke do ha ke mensi ba ko ke kia na dong shedong ha ke kertengu jisu ngadwai ye pi ba trau nang ai bor fi je kriu trau wanom do mensi wanom randin wanom ot wanom kli jing kliu ble hinrai tang man shu ai ngu ba ya ke barok ka ba fiat lamba namar kata ka ba pinang shanyon ben kata ko pi bichale ben kanang mi ka ba bhana fi kanang mi shisha kata ka bala pensle ha ke jim jvinga dwai nga kar khoi bi ne gesngi finang ya ne ka bor ai ngu yu trai ki barok ha kertengu jisu ngadwai nga kar khoi fi ha kertengu jisu amen but amen pilong siya bala kar khu pilong shisha kan kita ibu try nang penpaw ka kamba ka jo ji im jo fi dara wadu do men sim wadu tieng ge ru wadu slai ge ru ka abang fi ya bi shapra shikri utra ke ji 3 minute fi kam julong le nai play gar khu fi in se do bi ma sai ge sni ha ga wai par ki episode jang ka pot na ka play shi bon play ji su lor ka fi amen